Ki khubor ka Batesi TV la wanrah sha phi da ka Orange Nissan Lumsohphoh near Fire Brigade Shillong. Admissions are open at BDW International School. Enroll now. U Bah Kyrsoi Bok Nongbri ha ka sngi Saitjaiñ jong ka 19 tarik u bnai Rymphang 2022 u la shah jied kum u Rangbah Shnong ba thymmai jong ka Bishnupur Census Trace Shillong hadien ka jingïathep vote ba la pynlong da ka ophis jong u Syiem ka Hima Mylliem. Ha kane ka election jied Rangbah Shnong ba la ïashim bynta da ki 217 ngut ki nongshong shnong hapdeng ka jingpahara kaba khlaiñ jong ki pulit kaba la long ha Deva Kumar Hall. Ka jingïakhun ka la long hapdeng u Bah K B Nongbri pyrshah ïa u Bah Wanbok Lyngdoh, ha kaba u Bah K B Nongbri u la pynliem noh da 25 vote ïa u Bah Wanbok Lyngdoh. U Bah K B Nongbri uba la jop ïa kane ka election u la ïoh khur 147 vote, katba u Bah Wanbok Lyngdoh u la ïoh khur 122 vote. Ar tylli na ki vote ba la thep la shem ba ki long invalid. Hadien kane ka jingïathep vote, kine ki arngut ki rangbah ki la pynpaw ba ki dei ban klet noh ïa kane ka jingïakhun, hynrei ban ïatreilang ryngkat na ka bynta ka bha ka miat jong ka shnong ka thaw bad na ka bynta ka bit ka biang jong ki paidbah nongshong shnong. Hynñiew vote ka jong ngi ka mut ngi la dep. Te hadien nangto ka long ba kine ki rangbah kiba don hangne kiba la ïa jied. Te ka mut kane ka jingïoh jong ki vote, ka total jong kane ba baroh kiba wan sha kane ka jingïathep vote ka long 271. 271. 71, 71. 271. 200 total, total 271. Ar tylli ki long invalid. Ar tylli ki long invalid. Te ha kaba i Bah Nongbri, Kyrsoi Bor Nongbri. Kyrsoi Bok. Kyrsoi Bok Nongbri. Ine i ïoh 174. 147. 147 vote. 147 vote. Nangta ine i Bah W Lyngdoh i ïoh 122 vote. 122 vote. Nangta kine ki invalid ar tylli. Te baroh ka total ka la mih kumto kumba ki vote. Ka minus. 25. 25. Te ka mut ka jingjop ka leit sha ine i Bah Nongbri, ba ïoh 147. I tam 24 vote. Te nga kyrpad ïa ine i Bah Bok bad i Bah Nongbri kan wan shane shakhmat. Ka jingitynnad ka long ba ka kam ka ïa lade. Kata ka jingkhuid ka jingsuba, nga khublei ruh ïa ka ophis jong u Syiem Mylliem ba la shim ïa ka lyngkor ban pyndep ïa ka kam kaba ïa lade. Nga kyrmen ba ka shnong kan ïa beit ha ka jingjingsan hoi, ha ka jingïaleh ka don ba rem, don ba jop, hynrei ha ka kam shnong ngin ïatrei beit ban ïa kawei. Ïa kawei namar balei? Lada ngi ïa kdew bynta iwei iwei ka kam ka jong ka nongpynshai ka shnong ka nongpynshai. Khamtam eh mo nga shu pynpaw hangne ïa ka jingsngewthuh i Bah Sanbor i kum jingkitkhlieh jingkitkhlieh mo i Bah Sanbor. Balei dei MLA dei minister ba hangne i pynlong ïa lade kane ko i pynpaw mo dei paidbah kum nongshong shnong dei. Nga shu kyrpad ïa ka jingkitkhlieh. Kawei nga shu kyrmen ïa i Bah Bok lada kumno kumno ruh. La ai kata ka jingtrei jong phi kum acting rangbah shnong. Te la i ba ki paidbah ki jong soh jong phi te kita jied ïa phi ïa ngin te. Phi ïoh ïa ki jop te kyrmen phin ïatrei lang ïa i Bah Nongbri. Ai kam shnong kam shnong. Tang ba ïa kyrpad ïa phi jong shnong Mylliem. Khnang ba ka kam ïa ba lynti ba ki pynkloi ïa ka sanad ïa i Bah Nongbri. Khnang ba i nang ba ka shnong ïa ka lyngkor kum rangbah shnong. Ban pynïaid ki kam ki jam shakhmat. Naduh ba sdang kaba nga ju ong, wat shim bakla, wat ïalam bakla, nga dei u trai shnong hangne, ba la don ïa ka ïing, ha ïing hangne kum u nongshong shnong. Ïa ka jinglong MLA jong nga, ka jinglong minister jong nga, kam ïa long connected. Nga ïeng kum u nongshong shnong namar ba ka ïing jong nga nga la don hangne. Ki khun ki ksiew la don hangne, but God forbid. Ha ki sngi kiba khatduh kaba U Blei u la ibit ban shim noh ïa nga sha lade ruh bad phi ha kane ka shnong. Ngi sngewkhia. Te nga ai ka burom na ka bynta jong baroh ki nongshong shnong ba ïeit ba thait jong ngi bad ki longkmie ki longkpa. Naduh ki rangbah ki samla kynthei bad shynrang, ki khynnah pule ki khynnah skul, ki heprit jong kane ka shnong Bishnupur constituency ka jong ngi. Kaba ngi la don ruh ka jingangnud naduh 15 snem mynshuwa, ngi la pass ruh ka resolution jong ka dorbar na por jong i Bah W.B. Khongwir, Bah Barnel ba ngi khot ïa ba la bam kwai ha dwar U Blei. Ba ngi la pass ka resolution ruh ba ngin pynkylla noh ïa kane ka dorbar shnong Bishnupur sha ka dorbar shnong Lum Shapsngi constituency. Ngin sa ïaid katkum ka aiñ ha ka dien ba u rangbah shnong ka dor exit dorbar ka select plan ka. Ba bun kaba ngi tip ka jingeh kaba ngi dang, uno soh kyrdoh uba uno rangbah shnong uba mynta uba la shah jied don burom u Bah Kyrsoi Bok Nongbri ryngkat bad ka executive dorbar jong u kam dei kaba suk. Un hap ban trei shitom ban law ïa u soh kyrdoh uba la 15 tylli ki snem. Kaei kaba nga kwah ïa phi ki lok ki jor na ka liang i Bah Bok, kum shipara ngi ïa kha, ngi ïa heh lang, ngi ïa trei lang, ngi ïa trei lang. Kam dei tang ka kam jong i Bah Nongbri, ka dei ka collective responsibility jong ngi iwei pa iwei ki nongshong shnong. Ngi ïa trei lang. Naduh mynta ka sngi ka dei ka tyrut jong ka jingshah pynshoi ka jong ngi na kiba la bar ban pynpait pynpra ha kine ki 8 bnai haduh jan dap 10 bnai mynta. Ka poi haduh no khyllipmat ko mynta kaba U Blei u don. Ngi shu duwai ba ai ïa ngi ïa kata ka dorbar kaba khuid kaba suba. Ai ïa ngi kumba kata ka ktien ki ong ba ka don ka ïing kaba ïoh khun, kaba i khun i la dap 3 snem, 4 snem, 5 snem, 6 snem, i ring i swai im khlaiñ katno katno ruh. Ynda la leit ban phah peit da ki la wad ïa ka daw ban wad ïa ka daw ban kñia ban khrem ban wad ïa ka daw, lap ba kane ka khyllung kane ka khynnah kam ïahap ïa ka kyrteng. Mar syn pynkylla ïa ka kyrteng, joit ka khlaiñ ka shait ka jrong. Bad ka la leit skul mynta ka la sngai ka khlaiñ. Ngi ruh hangne lehse uta ka dei kata ka jingjem daw lehse ïa kata ka kyrteng Bishnupur. Haba ngi la don katne ki para doh para khynnah ba la don ka dorbar, ngi la dei pynkylla kyrteng noh. Kynjat sngi kynjat sngi ba ngin weng noh ïa ka Bishnupur khnang ba kane ka shnong ka jong ngi kan ïeng joit, kan lait noh na ka jingring sti ring swai, kan khlaiñ noh. Bad ban lah ban pynkhlaiñ ki tyrpeng jong Bah Nongbri ka dei ka kti kaban ka kti kadiang ka jong phi iwei pa iwei. Nangne shakhmat nga don ba ka sorkar kumba i myntri i la ong, nga don bad phi, nga phi ba long kiba sngewsarong ba hapoh sor Shillong baroh kawei dei tang u MLA jong phi ba long minister. Buh ïa ka burom ka jong nga, nga don lynti jong phi ba ka government. Ha man la ki department kaei jingeh jingshon kumba phi ju wan sha ïing jong nga, kumba phi ju wan ban ud lyngba ki telephone, ngim ju kyrdan ïa ka nang hynrei ngi kyrshan ïa phi. Ngi ïarap, ka dei ka responsibility ka jong nga. Khlem da peit shiliang ka mat. Ka Bible pule bha la ka dei ka kino kino ki balang. The teaching of the holy books, be it the Bible, the Ramayana, the Quran, the Guru Granth Sahib, ne ka kot kyntang bakhuid, ka hikai ngi tang kawei ba wat ïa u nongshun ruh ym dei ba phin ngiat sha riat, hynrei ka kamram jong ka dorbar ïa kiba shah ïalam bakla ngin lum ngin lang ïa ki. Ngin ïalam ïa ki sha lynti jong ka dei ban pynkylla, ban reform their life. Kata ka dei ka responsibility ka jong ngi kat kaba ngi dang im ha kane ka pyrthei. Khnang ba ki khun ki ksiew ki jong nga ki jong phi, ngin pynbha ïa ka ïing ka sem, ngin pynitynnad ïa ka ïing ka sem, khnang ba ki khun ki ksiew ki jong nga ki jong phi, hadien ba ngim don shuh ha kane ka sla pyrthei, hadien ba U Blei u la khot ïa ngi ba ngin shakri pat hapoh ka hima jong U Blei, ki khun ki ksiew jong ngi kin bud dien ïa ki nuksa kiba bha ki jong. Ban ai khublei na ka bynta ine i rangbah shnong ba thymmai. Te ha kane ka por ka long ba ngi pynbna shnong ba ine i bajop Bah Nongbri naduh kane ka sngi i la lah ban saiñ ïa ki kot ki sla baroh kum rangbah shnong. Ïa ka shnong. Wat la dang pat ïoh ïa ka sanad, ïa lah ban pyndonkam bad ïa lah ban soi kum u rangbah shnong jong kane ka shnong Bishnupur. Te bad na ka pat droh ba ïa kine ki, ïa kumno ïa ka sanad, ngin sa pyrshang ban leh katba lah ban pynkloi, khnang ba phin don ryngkat ka iktiar ba phi saiñ ïa kano kano ka kum u rangbah shnong. Te naduh mynta ka sngi ma la lah ban saiñ kum u rangbah shnong. Ka dei ka sngi kaba U Blei u la buh ïa ka, nga ngeit skhem. Ka dei ka jingpynïaid jong ngi ki briew, hynrei ka confirmation ka dei ka jong U Blei. Bad ki don ki bun kiei kiei kiba ngi ïohsngew ïa ka pynlong ban poi shaduh kane ka pud ban pynlong kane ka dorbar da ka election. Hynrei ngi la poi sha kaba dep, sha kaba ngi ïoh ban ïohi beit ba ka long ka ïaid da kaba jai jai, da kaba suk, kaba don kaei. Wat la ngi don arngut ki candidate, hynrei ngin ïathuh ïa phi baroh kiba la ïohi lyngba jong kane ka press, kaba ngi la ïakynduh shuwa ïa kane ka dorbar. Ngi la ïadon ka jingkular ba ngin pyndon burom ïa ka shnong ka jong ngi ba kane ka dorbar kan long kaba jai jai. Khublei shibun ïa phi baroh kiba la wan ban thep vote, ïa baroh 271 ngut kiba la wan sha kane ban thep vote, ïa ka jingkitkhlieh ka jong phi, ïa kaba phi la wan ban mih na la ki ïing ki sem ka jong phi, ngi la shim ïa ka por ka jong phi. Hynrei ngi ïohi pat ïa ka jingkitkhlieh ka jong phi. Te to ba nangne shadien ma phi bad ka ïing ka jong phi phin nang ai ka kti kamon, ka kti kadiang ka jong phi, ïa kaba ngin wanrah ïa ka roi ka par, ka suk ka saiñ bad ka bha ka miat ha kane ka shnong ka thaw ka jong ngi baroh. Na ka liang ka jong ngi ka shnong bad kum u nongshong shnong jong kane ka shnong, ngi pynkup don burom ïa i Bah Kyrsoi Bok Nongbri uba la shah jied ba la jop ïa kane ka election rangbah shnong jong ka Dorbar Shnong Bishnupur constituency. U Blei u dang, U Blei jong ka jingstad u nang ai bor ïa i ba in ïalam ïa ka shnong na kaba bha sha kaba kham bha. Na kane nga pynkup ïa phi. Ka long ka jingkup ïa phi, ka long ka jingeh daw, ka jingeh rngiew. Ba phin trei hok, trei bha. Hei kam shnong kam thaw baroh. Wat nym kyntait ïa ka jingwan ud ki nongshong shnong lano lano ruh. Ïa u rangbah shnong, i rangbah Kyrsoi Bok Nongbri, nga pynkup kane ba in eh ka rngiew, in eh ka daw ban lah ban ïalam lynti ïa ngi ban kit ka kam u rangbah jong kane ka shnong ka thaw, ka imlang sahlang bad jong ka riti dustur. Da kata nga pynkup ïa kane da ka jingkyrkhu U Blei Trai Kynrad Nongbuh Nongthaw. Oh.